Ko ki para bad ki hynmen, ka jingkynriah ka jong U Blei lane ka jinghap ka jong no re jong no kam dei kaba shu jia tang ha ka shi khyllipmat. Lada phi peit ïa ka lieng, haba ka lieng ka ngam, ka don ka jingpei ka sdang na ka jingpei iba rit. Bad dei nangta kein ka jinglong bym careless lane ka jinglong careless lane ka jinglong thurmur, ka jingbym suidñiew, ka jinglong khlem akor jong ngi, ka jinglong bym sharai lane long adkhar ka jong ngi. Dei kane kein kaba pynlong ïa u Samson ba kane ka jingpei ha ka lieng jong u ba kan nang phra, kan nang phra, kan nang heh, kan nang heh. Ngi ïohi kumno ba U Blei u la ong, u la kren lyngba u angel ha u kpa jong u, u Manoah, ba la ong ba ka kmie bad ka lok jong me, kaba long ka tnga jong me, kaba long kaba lyngkhi, ïa ka ngan kyrkhu ïa u khun, bad u khun jong me u long u khun uba ngan ai da ka jingmut, bad uta u long uta u Nazarait lane uta u briew uba kyrpang jong U Blei. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 2, ba une u briew, uta u Nazarait, u dei uba kyrpang jong U Blei. Bad u dei u briew uba ym dei hok ban ktah ïa kano kano kaba pyut, um dei ban dih kiad, um dei ban ïaid ban ïalehkai bad ka bymkhuid. Une u dei u briew uba la pynkyrpang jong U Blei. Bad une u dei ban ïaid ban phikir bha ïa la ka jong ka jingim, namar u don ïa ka jutang kaba khraw bad U Blei. Ba kata ka long ba ka syrti kam dei ban dei ïa ka khlieh ka jong u. Kata ka jingkitkhlieh u don, kata ka jingkyrpang kaba U Blei u la ai. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, pule ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 4, kaba 5, haduh ka dkhot kaba 19 ngin ïohi ba une u briew u ïai leit sha ka jaka jong ki riewsniew, la kata ka jaka jong ki Philistia, kaba ki ong ha ka ktien nongwei kata ka enemy territory, lane ka jaka jong ki briew ki bym ngeit Blei, ka jaka jong ki briew ym dei ban leit ïalap hangta, ym dei ïa ka ban pynkylla lane ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, hynrei ban leit hangta ban ïakyrsum bad ka pyrthei, ban leh ïa ki kam kiba shyrkhei. Ym dei tang kata, ngi ïohi ïa ka dkhot kaba 19, ka jinglong careless ka jong u, wat u la long uba kyrpang, hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u ïohthiah ngai ha kine ki khohwah lane ki lbong lane jong kane ka briew kaba la khot ka Delilah. Ba ngi ïohi ba une u briew u la dei u briew uba ïaid ïa la ka jong ka mon. Ha ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba nyngkong, ka dkhot kaba 3, ki kmie ki kpa ki la ong, ko khun, sngewbha seh, nai leh seh ïa kane, nai ïaid seh shane. U Blei u la buh te ïa kiwei ki briew, kine ki Jiw kiba long ki briew kiban shongkha lane ki briew kiba mynïoh ka briew. Hynrei une u briew u la leng la ka jong ka lynti ban leh ïa la ka jong ka mon. Para bangeit kiba ïeit, ka ktien ka jong U Blei ka ong kein ha ka kitab ki Proverb ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 23, da seh, ker seh ïa la ka jong ka dohnud na kiei kiei kiba mih na ka, naba bun ki long kiba sniew. Para bangeit kiba ïeit, ong u Paul, ong u Petros ha ka lynnong kaba nyngkong ka shithi ka jong u kaba nyngkong ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 8, long phi kiba adkar, namar ba u Soitan u long kum u sing uba kyrhuh, u ïeng hajan ïa ka ban ïoh nguid tylli ïano ïano ruh. Kane ka dei ka juk kaba ma nga bad ma ngi ngi im ha kine ki sngi. Ko ki para bad ki hynmen, haduh katne ha ka jingïaid lynti ngi long careless. Ka jinglong careless, ka jingbym suidñiew. Dang mynta ha kine ki taïew kiba la leit noh, ki la don ki briew kiba la kylli ïa nga, Pastor, long ngan leit sha kata ka jingïaseng ïalap kaba long shathie sha Bhoirymbong, kaba la pynlong da kita ki briew kiba kumta bad kiba kumta. Nga ong ïa ki para bangeit kiba ïeit, map ïa nga, nga kren ïa kane. Namar lada ngam kren, ko ki para bangeit kiba ïeit, ka snam ka jong phi ka long ha ki kti ki jong nga kein. Ka Baibl ka ong kumta, lada kum u nongsharai ngam lah ïa ka ban sharai lane ban kren, ngam lah, para bangeit kiba ïeit. Ong u Paul ha ka shithi sha ki Galatia ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 10, lada nga dang im ïa ka ban ngan pynsngewbha ïano re ïano, kam pat bit ïa nga ba ngan long u shakri lane u mraw jong u Khrist. Ki para bad ki hynmen long kita ki para bangeit kiba ïeit. Pastor long ngan leit shata nga ong ïa ki sumar. Da peit bha seh ïa kine ki sngi. Ba kita ki briew ki la leit. Ba ki la leit ïa kaei kaba nga la ong, nga la ong ïa ki. Ngi pynlong te ki jingïaseng. Ngi leh te la ka jong ka balang. Bad nga ong ïa ki kawei ka kyntien. Peit ïoh phi shah ïalam bakla. Ba phin question. Lane phin buh dak jingkylli. Ïa kaei kaba ka balang ka ïalam. Ba ka balang ka nongrim jong ka balang ka ïeng. 185, 86 tylli ki snem. Ki la ïaid ha ka jinglong balang ka jong ka keiñ. Ki la leit ïa ka jong ka jingleit kaba ki kwah. Bad hadien ba la dep kata, ki kylli ïa nga ïa kane ka jingkylli na ka phone. Ki ong balei pastor, ba ka balang Presbyterian kam leh ïa kane ka jingpynkhiah, ba ki briew kin wan shakhmat ban phla ïa ka jingpynkhiah. Nga jubab ïa ki, nga ong ïa itai rangbah. Nga ong ba katno snem phi don mynta ma? I ong nga don kumba 45, 48 snem ka rta. Nga ong shuwa ban kha ïa phi, ka balang ka jong ngi ngi la leh. Ka Robert Hospital ka la don 100 snem tan, katei ka Norman Hospital Tunnel ha Jowai ngi la leh ïa kane ka ministry. Hynrei bun ngim ïohi ïa kata. Namar ba ngi dei ki briew ki bym suidñiew, ngim kheiñ ïano ïano. Ba ngi kheiñ tang ïa kaei kaba ngi ong beit ïa lade. Nga ong ïa i da ki lak ki briew ki la mad ïa ka jingpynkhiah ha ka jingtrei jong ka balang. Ïa kita mut ka jingpynkhiah ka jong u ksuid. Jingim jong ka balang ha kine ki sngi. Lada ka don ka kyntien festival ngi ïa mareh. Ba don kiba ong ïa nga pynlong noh da ka KJP Synod Sepngi Festival, phin ïohi 2 lak bad 8 lak u para bangeit. Nga kynmaw 20 snem mynshuwa la ïathuh ïa ngi da ki kpa jong ka balang ba phin tong um ha ka sngi U Blei jia ïa u sha ot balang. Mynta jia kata tang namar ba phin wan jingïaseng. Tang namar ba ngi don ha ka balang, hap pynkdor ïa ki aiñ jong ka balang. Kam dei ma ngi ba ngi long careless. Ko ki para bad ki hynmen. Ka dei ka juk ba U Jisu u ong, phi dang ïa wad tang ïa ka dak. Kaei ka dak kaba khraw tam kaba U Blei u pyni? Ka dei ka lor jong ka diengphna. Kaba U Jisu u ong, dei ïa kata kaba bun na pdeng jong phi, phi dang miss. Ko ki para bad ki hynmen ki jong U Trai. Hangno ka jingïalam, kaba da dep ka jingïalam, yn sei ïa ka mobile, o to ïa pynmeh sa ki torchlight. Ba phin sakhi, ki ong, nga te nga sakhi da ka jingim ba U Khrist u la ïap na ka bynta jong nga. Ngam sakhi ïa U Trai ha kaba kut jong ka jingïaseng ban bymthei da ki bom. Kata ka dei ka jingmane Blei. Ki khun jong ka balang ki question ïa ka authority jong ka balang. 180 snem ka balang ka la ïeng, ka khlem ïalam bakla. Ai ïa nga bad ïa phi ko ki para bad ki hynmen. Ka jingkordor kaba ma nga bad ma ngi ngim long kum kiwei. Nga kynmaw ïa u nongkñia uba la kylla Khristan, namar nga dang leh ïa ka PhD mynta ruh. Ïa kaba ngan sa pyndep lashim snem kaba nga don Shillong ban leh ïa ka field work. Ba ka research ka jong nga ka dei ïa ki nongkñia kiba la kylla Khristan, balei ki kylla Khristan. Uwei u nongkñia hangtai hapoh Pynursla, ka thaiñ Pynursla u ong, haba nga leit ban peit ïa u paralok jong u, u paralok jong nga u ong uta uba dang ïa, uba dang don ha ka niam kaba rim, uba dang kñia. U ong nga ïam bad nga ainguh ïa U Blei ba nga la kylla Khristan. Ong u nongkñia uba la kñia da ki 30 bad 40 snem. U ong nga kynmaw ïa ka jingïap ka jong u paralok, u shu lynñiar ba wan ki ksuid. I kumba katu ka film ksuid kaba kumno re kumno u batai. Wan phai u ong, pastor, nga ainguh ïa U Blei, ïa U Jisu ba nga la kylla Khristan. Balang Presbyterian ka khlem hikai bakla. Ka khlem ïalam bakla. Ka ïaid ïa kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. Ko ki para bad ki hynmen, haba ka don U Mynsiem jong U Blei, ka don ka jinglaitluid, ka don ruh ka jingitynnad bad ka jingryntih. Ko ki para bad ki hynmen, kine ki dei ki sngi ki Kiba ma nga bad ma ngi ngi long careless haduh katta katta. Balei ki para bangeit kiba ïeit jong ka balang jong ngi, ngim nang shuh ban roi, A Trai, phah revival? U Soitan u tip te ba phi tip ba phi kwah te ban roi revival. Nga kynmaw hangtei ha Jaiaw jong ngi don iwei i longkmie. Haba nga pynkynmaw ïa i 20 snem ka la ïaid. Ïa pastor, nai pynkynmaw shuh seh ïa kato. Jia aiu hadien ka revival shisnem bad ar snem, don uwei u nongrwai uba pawnam jong kata ka India Got Talent ne bad kumta ter ter. Kaba ki kmie ki jong ngi, ki khun ki jong ngi ki leit ban ïeng, ki leit ban leit jingïaseng. Kynmaw ïa katu ka jingrwai kaba ong, nga dang ïai kynmaw. Bad kumta ter ter ngam kwah ban pyndonkam na kane ka jaka kaba kyntang. Ki briew nga sngew ki law ïa la ki jong ki jaiñ, tap moh siang ha madan, klet ban wan jingïaseng. U Soitan u tip ba phi sngewtynnat ban rwai. Bad kata kajuh un ïa milai lang. Bad lada phi long careless, phin peit bha ïa lade, phin bakla lad. U Samson u sngew, nga don ïa ka bor, nga dei uba la kular jong U Blei. Nga leit hangtai ha ka jaka jong ki Philistia, kam lei lei ïa nga. U Blei u don bad nga, u ong. Lada u leit da ka jingsheptieng ïa U Blei ka biang, hynrei u leit da ka jinglyngkar. Um sngap shuh ïano ïano. Kane ka dei ka juk kaba ma nga bad ma phi ngi im. Map ïa nga ïa kine ki samla, nga ong ïa phi. Ka ïing mane kam dei ka jaka ba ngin ïa ïuh lut, ngin ïa shad. Ka ïing mane ka dei ka ïing kaba la pynkyntang da jong U Blei. O pastor, ki Mizo ki ïa rwai, ki ïa rwai shabar, ki ïa shad shabar. Kam lei lei shabar phi leh kano kano, tangba katkum ong ka ktien ka jong U Blei, kaei kaei kaba phi leh, ba kan pynburom ïa U Blei. Ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei ka dei ka ïing jong ka jingduwai. Ba dei kane ki para bangeit kiba ïeit, ba khia bha ka dohnud jong nga. Ha kine ki sngi nga la phohsniew ruma ba nga la dep ban wan kren ïa kane ka jingïaseng Presbytery. Namar nga khuslai, nga ong, Ko Trai, ïa kaei kaba nga dei ban kren nga hap ban kren. Nga sheptieng bun tylli na ngi ngi ïaid ïa kane ka lynti. Hynrei bun naduh mynta ngi dang long careless. Ngi dang kwah ïa ki dak kiba shabar. Ngi dang kwah ïa kiei kiei kiba paw shabar. O, kata ka pyngam bad kiwei kiwei. U Blei u ong, U Jisu u la pynpaw ba kam donkam ïa kita kiei kiei baroh. Ka kait halor ka diengphna, um don por ban pynbaptis, um don por ban pdiang balang ruh, hynrei ka dohnud jong u ka la kylla ba mut. Ba dei hangta kein u ïoh ïa ka jingpynim. Kaba ar, kaei kein kaba pynlong ïa une u shakri jong U Blei, kat une u nasar jong U Blei, ba une um sngewthuh ba U Blei u la mih noh, bad U Blei u la kynriah noh na ka jingim ka jong u. Ka dei kane kein kaba nga ïohi ba ïa ka jingïai bteng ka jong u, lane ïa ka jinglong kaba u ïai bteng ban ïai kyrsum bad ka pop. Ka dei ka jingim ka jong une u Samson. Ngi ïohi ba um dei ba u leit tang shisien. Hynrei man ka por u ïai leh ïa kane ka pop. U ïai leit hapdeng jong ki Philistia, wat u la ong ki kmie ki kpa, wat la ong ki shakri ki jong U Blei, wat leh seh ïa kane. U la dei ban sngewthuh. Shuwa ban khie ïa u shñiuh u jong u, lane ban khap noh ïa u shñiuh, lai sien lai wat, kane ka briew ka la kylli, Samson, to ïathuh seh, me la buh hangno ïa ka bor? U tip biang biang ba lada u ïathuh, kan don kaei re kaei kaba jia bad ka jingshah shet kylla ka jong u ruh. Phi trai, um sngewthuh. Hynrei ka jingïai long kyrsum ka jong u, ïa kine baroh un ïoh kyrsum. Phi, ka long kum uto u kruiñ uba lada ngi shna ïing, ki ïing dieng ki jong ngi, une suki pa suki u ïai bam shi ïai bam. Lada ma nga bad ma ngi ngi ïeh ïa une u kruiñ, ka ïing ka jong ngi tang katto katne por kan sa hap bad kan sa kyllon noh. Bad kane ka ïing kan ym sah shuh. Nangta ngin ïohi ba une u Samson, ong ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab kane Nongbishar, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 8 bad kaba 9, la khang pyrshah ïa u ba um dei ïa kaban ktah ïa kano kano kaba pun lane kano kano kaba la ïam. Hynrei une, ong ka ktien ka jong U Blei, u leit ban leh ïa kane. Ym tang kata, une u briew u ïakyrsum bad kane ka pyrthei bad kata ka juk kaba u im, ong ka dkhot kaba 19, ka lynnong kaba 14. U leit ban pynïap ïa kine ki briew, ym dei namar ba U Blei u phah. Ym dei namar ban pyllait im ïa ki khun Israel, hynrei u leit da ka jingpynhiar kput. Ba kitai ki don daw bad nga, ngan leit da kata ka jinglong ba ngan pynhiar kput ïa ki. Bad ym tang kata, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba nyngkong ka ong ba ka don ka jingïalehkai ka jong u bad ka bymkhuid. Phi lah ban mutdur, kat u Nasar jong U Blei u dang leit ban ïashongkha bad ki nuti jong kata ka shnong. Para bad ki hynmen, ka la eh than ïa ka ban pyrkhat ïa une u briew jong U Blei kein. Bad lada ngi peit ba ka Baibl ka ong kein, ka ïathuhkhana shaphang u David ha ka kitab kaba ar ka jong u Samuel, ka lynnong kaba 11, une u briew uba kordor jong U Blei, u syiem uba U Blei u ong ba ka don ka dohnud ka jong u ka long thik bad ka ïasyriem ïa nga. Bad ïa une u briew, ong ka ktien ka jong U Blei, u hap ha ka pop namar u khlem sumar ïa lade. Bad ym tang kata, lada phi peit ha ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 10, ka dkhot kaba 10 haduh kaba 17 jong ka gospel ka jong u Lukas, ka don ka briew kaba la pang ïa kawei ka jingpang, ba kata ka dei ka jingpang kdor ha kane ka kti ka jong ka. Ba ka Baibl ka ong ba man la ka sngi Sabaton ha ka synagog, u Jisu haba u leit ban mane Blei lane ban hikai, u ju leh ban hikai, u ju pynthiah ïa kiba pang. Hynrei kane ka briew, ong ka Baibl, ka ju shong ha khmat bha, ka don bad ka lah ban ïashem ïa u Jisu man la ka sngi. Hynrei kane ka briew kam ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ba lada phi pule ïa ka Baibl ka ong ba u dei u Jisu uba ong, ko ka briew, ale hangne ngan pynkhiah ïa pha. Nga la kylli ïa kane ka jingkylli, balei ko Trai, kane ka briew hap da khot ma me? Hynrei kiwei pat phi kynmaw, uto uba pang ñiang lyngkhuh u don sha khlaw, u ong ngan mih ba ngan leit ban pan ïa ka jingpynkhiah na u Trai. Phi kynmaw ïa kito ki paralok saw ngut ki pynpra ïa kane ka sat jong ka ïing ban pynhap, ban pynpun da u tyllai jong ka jingthiah, tang ba uto u paralok jong ki un ïoh ïa. Hynrei kane ka briew, balei te ba hap ban da khot da me? Ba kaba U Blei u pynshai ha ka dohnud ka long, 18 snem te ka la pang, la mlien ka jingpang. Kane keiñ ka dei ka juk kaba ma nga bad ma ngi ngi im. Kiwei ki leh te kam lei lei. Kiwei ki thok, kiwei ki ïathuh, ai ngin ïaleh lang. Kam lei lei. Dei kane keiñ kaba ngi ïohi wat ha ka jaka kaba kyntang, ka balang kaba long ka met ka jong U Trai. Ngi ïohsngew ïa ka jingïatar, ngi ïohsngew ba kaei kaba ong ma nga kaba dei beit. Khlem ka jingïamap, khlem ka jingïasngewthuh jingmut. Ki para bad ki hynmen ki jong U Trai, kane ka dei ka juk kaba ngi ngi im. Katno ngut na pdeng jong ngi ngi don ïa ki pop kiba rieh, kaba ngi leh harieh harieh, kaba ngi ong, o, kam lei lei kane ka pop kaba ngi leh. Ngi ïa kyrsum lang, ngi ïa leh lang bad kiei kiei jong kane ka pyrthei. Bad kumba nga la ong mynne te, 20 snem mynshuwa, lada phi leit ban thoh dien, lada phi leit ban tong um, o, ïa uto hap ban weng balang noh. Hynrei ha kine ki sngi, lada u pastor bad ki tymmen basan ngi leh ïa kata, ki para bangeit kiba ïeit, la ong ba la don ka jingïakhih, ngin ym wan jingïaseng, weng balang syndon ïa ngi baroh shi ïing. Bad ka jingkylli ka long keiñ, tang namar ba phin wan jingïaseng ma phi ban pynkdor ïa ka ktien ka jong U Blei, ba kan bteng, ba kan long ha ka ïing, ha ka jaka bad ha ka jingim jong ngi, ngin pynshang, ngin pynshang ban pynkdor ïa kino kino kiba ngim sngew ïahap, ngin weng noh. Kata kam dei ka ktien ka jong U Blei. Bad to tip ïa kane, ha ka jingïalap kiba bun kiba nga la ïalap, Don kiba kren beiñ, don kiba ong kumta bad kumta. Bad haba nga peit ïa ki nga ainguh ïa U Blei. Haba ki kren beiñ ïa nga, nga ainguh ïa U Blei bad nga ainguh balei? Nga ong ïa ki, kam don ka gospel kaba yn shu pynai tang da ka shini. Ka dei ka gospel kaba dung ïa u briew. Ka gospel kaba ngi ïalam ka dei ka gospel kaba pynngam ïa ka dohnud, kaba pynïakhlad ïa ka met bad ïa ka mynsiem. Ba lada kam ktah ïa ka jingim ka jong phi, hap ban pyrkhat kaba kumno kata ka gospel. Bad dei namar kata ka daw ha kine ki sngi, khamtam shatai sha ri sepngi, ki mih kita ki jinghikai kiba ong ïa kine ba yn ïalap beit tang ïa ka jingkyrkhu, na ïalap shaphang kiei kiei, ba lada phi duwai keiñ dei ban ïoh khiah beit, lada ym ïoh khiah phi duna ka jingngeit. Kaba mut phin control ma nga bad ma phi ïa U Blei. Lada ngi duwai ïa kino kino kiba pang, kiba shitom, lada U Blei u la buh ïa ki ban ïam, kaba mut U Blei u hap kohnguh ïa ka jubab ïa ka jingduwai, u hap ban jubab ba ngi ong une u dei ban im te un im beit. Hato ngi dei kiei ban pynshong nongrim bha ïa lade? Bad ki bun bha ki jinghikai kiba kum kine ha kine ki sngi. Para bangeit kiba ïeit ki jong U Trai, ka jingïakyrsum ka jong ngi ha kine ki sngi, kaba nga peit la ka long ha ka shongkha shongman, la ka long ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi ïohi ban ym ju don shuh ba kata ka jingpyrkhat ha ka jingïaid lynti kum u bangeit. Phi ki samla ki jong nga, ki paralok ki para ki jong nga ha U Trai, katno ngut na pdeng jong phi, shuwa ba phin pdiang ïa u briew, shuwa ba phin pdiang ïa ka briew, kaba lehse phin leit ban tyrwa lane ka kam kaba phi trei, shuwa ba phin leit ban apply kam, katno ngut na pdeng jong phi, phi da dem khohsiew ha ka jingduwai ban ong, Trai, kaei keiñ ka mon jong me? Ko ki para bad ki hynmen, ka jingeh jong ka juk kaba ngi im ka long ba ngi leh ïa kaei kaba ngi kwah, bad ïa kata kaba ngi leh ynda ngi la ngat hapdeng jong ka jingeh, bad kaba mih nangta ka long ba ngi kynnoh pat ïa U Blei. Kane ka long ka jingïakyrsum ka jong ngi ba ngim ithuh shuh ha kine ki sngi uno u samla Khristan, kano ka samla Khristan, kano ka longïing Khristan, kano pat kam dei ka longïing Khristan. Para bangeit kiba ïeit, katno ngut na pdeng jong phi ha kane ka step jong kane ka sngi phi ïai bteng ban im ïa kane ka jingim kaba phi ong kam lei lei, bad dei kane keiñ ka daw ba ka jinghap ka jong u Samson, kaba U Blei u ong keiñ ïa kine ki kyntien ba ngan kynriah noh na me ko Samson, namar ba me la ïakyrsum palat bad kane ka pyrthei. Bad kaba khatduh ha kane ka jan, ha kane ka step jong kane ka sngi, balei keiñ ba une u Samson um sngewthuh ba U Blei u la kynriah noh na u. Bad kaba lai bad kaba khatduh ka long ba une u Samson u sngewthuh bakla ïa ka jingbha bad ïa ka jingïaishah ka jong U Blei. Haba U Blei u ïohi ba u Samson u leh ïa kane ka pop, u la pynkheiñ lut ïa ki kyndon kum u nasar. Ong ka ktien ka jong U Blei, ngan pule ha ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom ha ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4, ka ong ïa kine ki kyntien: Men ñiewbeiñ ïa ka jingkynrei ka jingsbun bad ka jingïaishah bad ka jingshah slem ruh ka jong u, khlem da pyrkhat satia ba kata ka jingsbun ka jong U Blei ka thew bad ïalam ïa me sha ka jingkylla kaba mon. Para bangeit kiba ïeit, haba ngi leh ïa kano kano ka pop ha kine ki sngi, ngi sngew ba U Blei jong ngi u ong, o ka biang, i kumba U Blei u ïadon lang bad ngi. Ha ka jaka ba ngin pynkylla kaba mut, ha ka jaka ba ngin sngewthuh ba kane ka pop, ngi sngewthuh bakla ïa ka jingïaishah slem ka jong U Blei. O, kam lei lei ïa ngi ba ngin leh ïa ka pop. Kam lei lei ïa ngi ba ngin ïaid ïa kane ka lynti, namar U Blei jong ngi u long u bym map ei. Hooid, U Blei jong ngi u long u bym map ei. Hynrei kynmaw, U Blei u don ïa la ka jong ka por ka jong u ha ka jingim bad ha ka jingïaid lynti. Bad u Paul u ong, dei kane keiñ ka daw ba balei ba ki briew, balei ba U Blei um mih noh, balei U Mynsiem jong U Blei u kynriah noh na ngi. Ha ka jaka haba ngi ngi sngewthuh ba ngi la bakla, ngin ong kumba ong u Paul keiñ, nga kwah te ban leh ïa kaba bha, hynrei nga leh ïa kaba bakla. Nga thrang eh ban pynsngewsih, ban pynsngewbha ïa U Blei, hynrei bunsien nga bakla. Ba dei kane keiñ kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin sngewthuh ba dei ka jingailad ka jong U Blei. Hynrei bun na pdeng jong ngi ngi sngewthuh bakla pynban. Ngi dang mut, o, um lei lei une U Blei jong ngi uba map ei. Ngi dang don shibun ka por ngin leh kaba ngi mon. Nga ju kylli ïa kane ka jingkylli halor jong ka diengphna, halor jong ka diengphna u don uwei sha kamon bad u don uwei sha kadiang. Uba sha kamon u ïoh ïa ka jingmap ei. Balei keiñ uto uba sha kadiang um ïoh ïa ka jingmap? Phi la ju pyrkhat ne em ïa kane? Hato u dei uta u Jisu halor ka diengphna uba ïapher na uta u Jisu haduh mynta? Hato uta u Jisu uba don halor ka diengphna u ïapher na uta u Jisu bad U Blei uba naduh myndang long ka pyrthei, uba la ong, nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut? Hato don jingïapher mo? Ka long ka jubab ka long em. Ba nga ju duwai nga ong, ko Trai, balei te ïa kito ki kyntien kiba me ong ïa uto uba sha kamon, balei mem ong lang ïa uto uba sha kadiang? Kaba khatduh ka dei ka mon ka jong u briew. Uto uba sha kamon u pyndem ïa lade bad u ong, hooid, nga nga don hok ban ïoh ïa ka jingïap. Ka jingpynshitom ka long na ka bynta jong nga, nga don hok. Hynrei me, me long U Blei uba khuid jong U Blei. Kynmaw lem ïa nga ynda me la poi ha ka paradais. Hynrei uba sngewsih uto uba sha kadiang, ym lei lei u leh, u kren heh pynban. Lo, lada me pynim ïa lade, pynim lem ruh ïa ngi. Ka jingïaishah ka jong U Blei ïa ngi, bunsien ngi kheiñ sting. Ba ngi ong, o, kam lei lei shi kam lei lei. Hynrei para bangeit kiba ïeit, ka don ka por ïa kiei kiei baroh. U Blei u ong, hooid, nga ïaishah haduh katne. Ym dei namar ba nga isih lane ba nga pdiang ïa kato ka pop kaba phi leh. Hynrei U Blei u ong ba nga ïeit palat ïa phi. Ngam kwah ïa phi ba phin jot noh. Hynrei nga kwah keiñ ba phi phin kylla kaba mut. Hynrei lada phi phim treh ïa kane, ong ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab banyngkong u Samuel 16 ka lynnong ka dkhot kaba 14. Wat ïa uta u syiem uba nyngkong uba U Blei u la jied ïa ka jaitbynriew Israel, uba long u syiem Saul. Ong ka ktien ka jong U Blei ba u Mynsiem jong U Trai u la mih noh keiñ na une ruh. Para bangeit kiba ïeit, kaei ka jingïaid lynti ka jong ngi? Hangno ngi don ha kane ka step? Ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Hooid, shibit mynmiet ka don kawei pat ka khubor subject kaba ngan sa bteng lehse na kane kaban ïasyriem. Kaba nga kwah ban kylli ïa phi kum ka jingpynkut ha kane ka step. Phi don hangno keiñ ha kane ka step? Ha ka jingïadei ka jong phi bad U Blei, hato phi la ïa long careless? Ka ïing ka sem jong phi ka don hangno? U kpa ki khun u don haei? U don ha ka ïing ka jong U Trai ne sha ka jaka khwai dohkha kaba la sah miet hangta ruh da ki lak ngi pynlut hangta kam lei lei. Ai jingainguh, ym long phi khia than. Ko ki para bad ki hynmen, sha ka ïing ka jong U Blei katno ngi ïatur? Nga kylli ïa uta u rangbah, 20 snem ka la ïaid ka revival naduh 2006. Ha Balang Jaiaw ngi khlem pynkut ïa ka jingïaseng man ka miet bad bun ki balang ki leh ïa kata. Hynrei ngam ju ïohi te bah ba phin wan ba ngin ïa duwai lang, ba ngin ïa rwai, ba ngin ïa ïam. Hynrei shaduh shata sha Bhoi phi poi, ngam sngewthuh batai lem. I Mat u la dom ïa nga, u buh noh ka phone. Ki para bad ki hynmen, kaei ka jingïadei ka jong phi bad U Blei ïa kane ka step? Phi kwah ïa kiei kiei jong ka pyrthei ban put ronsing ba ki briew kin ïaroh? Nga ong iwei i briew, lada phi kylla ba mut ha ka jaka kaba phi don marwei lehse, ha ka kamra sum kaba phi ïam, phi shong hangto, marwei phi ïam, phi tharai U Blei um ïohsngewsih ïa phi? Blei jong phi bad jong nga u dang ap ïa phi bad ïa nga. Ngi ïaid careless ha ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi, ngi leh kat kaba ngi mon. Ngim suidñiew ngi ïa ka rasum bad ka pop. Katno spah sien ngi la ïohsngew jingïalam. Em ka Presbytery ruh, 24 sien ngi la long Presbytery. Ba lada ngi kheiñ lai sien, lai sien 24, katno spah jingkren. Hynrei ka dohnud jong ngi ka dang long kumjuh. Para bangeit kiba ïeit, nga duwai ba ïa ka jingïaishah ka jong U Blei kaba u dang ap ha jingkhang ban kdup ïa phi, wat sngewthuh bakla ba U Blei um ïohi ïa kaei kaba phi leh. U ïohi ïa kaba phi leh. Hynrei da ka jingïeit u dang ong, ale se khun, nga kwah ban kdup ïa phi kumba ka syiar ka kdup ïa la ki jong ki khun. Hynrei balei kein phi kyntait noh ïa nga? Dei kine ki daw kein kiba une u shakri uba kordor jong U Blei, uba la tip ïa u kum u Nasar, u la don ha kata ka jaka haba ki la kem ïa u, ki Philistia kin sa kem ïa me, ka la ong. U te u la khie joit na kaba u ïohthiah bad u la ong, ngan mih shabar kumba mynshuwa. U dang mut ba ka bor jong u ka dang don bad ngan kynther kumba nga ju leh. Hynrei kiba sngewsih na kiba sngewsih tam, um shym la tip ba U Trai u la kynriah noh na u. Para bad ki hynmen, nga buh ïa kane ha phi kein. U Blei un ïarap na ka bynta ka burom jong u.